Khublei phi iwei pa iwei, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka MN Faithful and True Channel, bad sha kane ka jingpule ïa kane ka kot ka lamphrang ïa ka jingim bad U Blei, da u Francis de Sales, u bishop bad u doktor jong ka balang. Ka lynnong kaba san, ka jingsngewrit ba shapoh. Phi thrang ko Philothea ba ngan ïalam shuh shuh ïa phi ha ka jingsngewrit. Namar ba phin leh kumba nga la dep batai, ka kham long ka jingstad ban ïa ka jingsngewrit. Mynta nga nang ïaid shuh shuh shakhmat. Bun kin ym kwah lane nud ban pyrkhat bad puson shaphang ki jingaiei ba U Blei u la ai ha ki shimet, ba ki tieng ïa ka burom sarong bad ïa ka jingsngewbiang ha lade. Ha kaba ïadei bad kane, khlem pep ki la shukor ïa lade. Kumba u doktor Anje uba khraw u ong, ki lad ba shisha ban ïoh ïa ka jingaiei jong U Blei ka long ka jingkynmaw ïa ki jingkyrkhu jong u. Katta katba ngi dang tip ïa ki, katta ngi nang kham ïeit ïa u. Namar ki jingai ba ngi la ïoh pdiang shimet, ki kham khlaiñ ban ïa kito kiba ngi ïoh pdiang lem bad kiwei pat. Bad ïa kine ngi dei ban kynmaw ban kham pynleit jingmut. Ym don ei ei kaba lah ban pynsngewrit ïa ngi haduh katta ha khmat ka jingaiei jong U Blei, kumba long ki khung jong ki jingkyrkhu jong u. Bad ym don ei ei kaba lah ban pynsngewrit ïa ngi kham khraw ha khmat ka hok jong u, kumba long ka khung jong ki jingbakla jong ngi. To ngin pyrkhat ïa kane, ïa kaei kaba u la leh na ka bynta jong ngi, bad kaei kaba ngi la leh pyrshah ïa u. Kumba ngi kynmaw tiak pa tiak ïa ki pop jong ngi ha kajuh ka rukom, to ngin puson tiak pa tiak ïa ki jingaiei kiba u la ai ha ngi. Ym donkam ban sheptieng ba ka jingtip ïa ki jingai ba u theh sei ha ngi kan pynlong ïa ngi kiba sarong, tang lada ngi pynleit jingmut ha ka jingshisha ba ka jingbha kaba don ha ngi kam dei kaba mih na ngi hi. Wow, ki muid kim sangeh ban long ki mrad kiba sniewdur bad smai utung. Wat la ki kit ha ka met jong ki ïa ki mar ba rem dor bad kiba smai ubih jong u khun syiem. Phi don aïu kaba phim shym la ïoh pdiang? Te lada phi la ïoh pdiang, phi sngew khraw lei kumba phim shym la ïoh pdiang, ong u Paulus Apostol ha ka shithi sha ki Korinth, shithi banyngkong, ka lynnong kaba 4, dkhot 7. Markhongpong ka jingpyrkhat sngewthuh jingmut ïa ki jingaiei ba la ïoh pdiang ki pynlong ïa ngi kiba sngewrit. Namar ka jingithuh ïa ki ka wanrah ïa ka jingsngewnguh. Hynrei lada ka jingtip ïa ka jingaiei jong U Blei ka pynkhih ïa ka jingsarong ha ngi, ka lad babha tam ka long ban pyrkhat ïa ka jingbym sngewthuh jong ngi, ka jingduna jong ngi, bad ka jingjynjar jong ngi. Lada ngi puson shaphang kaei kaba ngi la leh haba U Blei um pat don ha ngi, hangta ngin sa sngewthuh ba kaei kaba ngi leh haba u don ha ngi kam dei namar ka jingleh shitom jong ngi lymne ka jingpyrkhat jong ngi. Ngin sa sngewsuk bad ngin sa lehkmen ha ki kam jong ngi namar ngi la leh ïa ki. Hynrei ngin sa ai burom tang ïa U Blei marwei, namar u dei ma u u nongthaw jong kine kiei kiei. Namar kata ka Theisotti Bakhuid ka pynbna ba U Blei u la leh ki kam khraw na ka bynta jong ka, hynrei ka long tang ban pynrit ïa lade bad ban burom ïa U Blei. Ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndon burom ïa U Blei, U Trai uba don bor, u la leh kiei kiei kiba khraw ha nga. Bun sien ngi ong ba ngim long ei ei, ba ngi long da lade kiba la kyntait jong kane ka pyrthei. Hynrei ngin sa sngewsih da shisha lada kiwei pat ki da shim khia ïa ka jingong jong ngi, bad ki pynpaw paidbah ba ngi da long shisha kumta. Markhongpong, ngi kwah ban pynpaw ba ngi phet bad rieh ïa lade, khnang ba ngin ym shah bud dien bad shah wad ha kiwei. Ngi leh kumba ngi kwah ban pyni ba ngi long kiba khadduh bad ban shong ha kyndong jong ka miej bam. Hynrei tang ban ïoh kiew kham shajrong lem bad kham bun ka jingmyntoi. Ka jingsngewrit ba shisha kam ju pynpaw pyrthei ïa lade. Ñiar eh ba kan pynpaw ïa ki kyntien jingsngewrit, namar ym tang ba ka kwah ban buhrieh ïa kiwei pat ki hok ki sot, hynrei ruh bad khamtam eh ban buhrieh ïa lade. Lada ka long kaba shongnia ban thok, ban leh mynleh, lane ban ai nuksa basniew ïa la u paramarjan, ka jingsngewrit kan pynmih ïa ki kam hangamei bad basarong, khnang ban buhrieh ïa lade hapoh jong ki bad ban im hangta khlem da tip bad ba la buhrieh. Ka jingai jingmut jong nga namar kata, ko Philothea, ka long ba ngin ym pyndonkam da lei lei ïa ka jingpynpaw jong ka jingsngewrit, lane ban ong ïa ki da ka jingsngewthuh ba shisha, da kaba buh jingmut ïa kaei kaba ngi khlem da pynrit ïa ka dohnud jong ngi. To ngin ym pynpaw shabar ba ngi kwah ban long kiba khatduh, lait tang lada ngi kwah shisha. Mynta nga bat ïa kane ka rul kaba long salonsar, ba ngam kwah ba kan don ka jingpynsynjor. Nga kwah tang ban bynrap ba ka jingdon akor ka donkam ba teng teng ngi tyrwa ka burom ba hajrong ha kito kiban ym pdiang ïa ka, bad kane kam long ka jingarsap lane ka jingsngewrit ba shukor. Namar ka jingtyrwa ïa ka burom ba kham hajrong ka long tang ka jingsdang jong ka burom, bad ngim lah ban ai pura ïa ka ha ki. Ngim leh ei ei kaba bakla ban ai ïa ki ïa kaba dang sdang. Nga ong ïa kajuh shaphang ki kyntien burom lane don akor kiba ha ka jingshisha ki ju long kiba naduh ka dohnud. Ki long hi kiba da shisha tang lada ka dohnud jong uta uba kren ka don ïa ka jingthmu ba shisha, bad ban leh burom bad don akor ïa u briew uba ki kren. Wat la ki kyntien ki thew khamtam ban ïa kiei kaba ngi kren, ngim shym leh bakla ban pyndonkam ïa ki, haba ka jingmlien barabor ka donkam ban leh kumta. Shuh shuh ngan jin da kwah ba ki kyntien jong ngi ki long kiba ïahap katba lah bad ki jingsngew jong ngi, bad ngi bud ha kiei kiei baroh bad ha ki jaka baroh ïa ka jinglong ba palei bad ba khuid ka dohnud. U briew uba sngewrit da shisha un da kwah ba yn ong ha u ba u long uba shem jynjar, u bym long ei ei, u bym don dor ei ei, ban ïa kaba ma u da lade hi un ong ïa kata. La kumno kumno lada u tip ba don mano mano uba ong ïa kane shaphang jong u, um dei ban pynkhongpong, hynrei ban pdiang ïa ka da ka jinghun mynsiem. Namar kumba u ngeit ïa kata, u sngewsuk ba kiwei pat ki bud ïa ka jingsngew jong u hi shaphang ïa lade. Bun kiba ong ba ki ïeh noh ïa ka jingduwai puson ba ka long kaba janai, bad ba ma ki da lade kim long kiba shong hok ban pynmlien ïa ka. Don katto katne kiba pynbna ba kim nud ban pdiang komunion bunsien, namar kim sngew ha lade ba ki long kiba biang ha ka jingkhuid. Kine pat ki ong ba ki sheptieng ban wanrah ïa ka jingjah burom ha ka jingleh riewblei lada pynmlien ïa ka namar ka jingshem jynjar bad ka jingtlot jong ki. Kiwei pat ki kyntait ban pyndonkam ïa ki sap jong ki ha la ka jingshakri ïa U Blei bad ïa u paramarjan, namar ki sngew ba ki tip ïa ka jingtlot jong ki. Ha ka jingshisha, ki sheptieng ban kylla long kiba sarong lada kin long ki atiar jong kaei kaei kaba bha. Kane baroh ka long tang ka jingleh mynleh bad ka jait jingsngewrit kaba long ym tang kaba lamler, hynrei kaba sniew ruh. Lyngba kane ka lad ngi kwah da ka jingjarjar bad ba leh rieh ban wad daw bad kiei kiei jong U Blei, lane ha ki jingjia baroh ban buhrieh ïa ka jingïeit ïa lade, ka jingïeit ïa ka jingpyrkhat jong ki hi, ïa ka jingsngew bad jingjaituh jong ki hi ha ka dur jong ka jingsngewrit. To pan ka dak na U Trai U Blei jong phi, ai kata kan jylliew kat ka ñiamra ne kan kynjang kat ka suiñ bneng. Ong u prophet Isaïah ha u syiem bym suk, u syiem Ahaz, bad u la jubab, ngan ym pan bad ngan ym tynjuh ïa U Trai. U riewsniew u leh mynleh ban pyni ïa ka jingburom bakhraw ïa U Blei. Hapoh ka rong jong ka jingsngewrit, u pyllait ïa lade na kaba wad ïa ka jingaiei ïa kaba ka jingbha jingblei ka tyrwa ha u. Hynrei hato um lah ban ïohi ba ka long ka jingsarong ban kyntait ïa ka jingkwah jong U Blei ban theh ïa ka jingaiei ha ngi? Ka dei ka kamram jong ngi ban pdiang ïa ka jingai jong U Blei, bad ka long ka jingsngewrit ban kohnguh, ban bud kham jan katba lah ïa ka jingkwah jong u. Mynta ka jingkwah jong U Blei ka long ba ngi kylla long kiba janai. Mathaios 5:58. Da kaba ïasnoh kawei bad u, bad da kaba pyrthuh bud ïa u, khamtam katba ngi lah. U briew uba sarong, uba shaniah ha lade, u don ka daw kaba biang ban leh ïa kano kano ka kam. U briew uba sngewrit u long shuh shuh uba kham shlur, katta katba u dang sngewthuh ba u long u bym don bor, katta katba u nang ñiew ïa lade u bym don dor ei ei, katta u nang long uba shlur. Namar u buh ïa ka jingshaniah jong u baroh ha U Blei, uba sngewkmen ban ïaroh ïa ka bor bakhraw tam jong u ha ka jingtlot jong ngi, bad u pynpaw ïa ka jingisynei jong u ha ka jingjynjar jong ngi. Namar kata ngi lah ban leh shlur ha kita kiei kiei ba la ñiew kum kiba biang na ka bynta ka jingkiew irat jong ngi da kito kiba btin lynti ïa ngi. Ban pyrkhat ba ngi tip ïa kaei kaba ngim tip ka long ka jingbieit tasam. Ban pyni ba ngi tip ïa ki subject ïa kiba ngi sngewthikna ba ngim tip ei ei ka long ka jingsarong ba kiwei kim lah shah. Na ka bynta jong nga, kumba ngan ym kwah ban leh mynleh ïa lade, wat la nga tip bha ïa ka subject, ha kajuh ka rukom ngan ym kwah ban leh kum uba bieit. Haba ka kam isynei ka dawa ïa kane, ngi dei ban ïathuh ha u paramarjan jong ngi da ka jingkhuid mynsiem bad ka jingjai jai, ym tang ïa kata kaba donkam na ka bynta ka jinghikai ïa u, hynrei ïa kaei ruh kaba myntoi na ka bynta ka jingpyntngen ïa u. Namar ka jingsngewrit ka buhrieh bad ka kah ïa ki hok ki sot, khnang ban ym tang ban tyngkai ïa ki, hynrei ka pynlong ïa ki ban paw haba ka jingisynei ka dawa ba dei ban nang pynkiew, nang pynbha, bad nang pynjanai ïa ki. Ha kaba ïadei bad kane ka jingsngewrit ka ïasyriem ïa u dieng uba mih ha ka dewlynnong jong ka Tilus. Ha ka por miet u khliap ïa ki syntiew jong u kiba itynnad, kiba long dur tiew kulap, bad u plie biang ïa ki ha ka por mihsngi, khnang ba ki nongshong shnong jong ka ri kin ong ba kine ki syntiew ki thiah ha ka por miet. Namar kata ka jingsngewrit ka tap bad ka buhrieh ïa kiwei pat ki hok ki sot bad ki jinglong bajanai jong ngi, bad kam ju ailad ba kin paw lait tang na ka bynta ka kam isynei. Ban don ka jinglong kaba bha tam kam dei tang ka jinglong briew, hynrei ka jinglong ba kynja bneng. Ym tang kaba long kynja mynsiem, hynrei kaba long kynja Blei. Ka kam isynei ka long ka sngi ba shisha jong ka jinglong ba bha tam. Namar kata ka long kaba donkam barabor ban long kynrad halor jong ki. Namar kata ka jingsngewrit kaba pynthut ïa ka kam isynei khlem pep ka long ka bym shisha. Ngan ym leh kum uba bieit lymne kum uba stad. Namar lada ka jingsngewrit ka khanglad ïa nga ba ngan leh kum u briew uba stad, ka jingpalei bad ka jingkhuid mynsiem ka khanglad ïa nga ha kajuh ka rukom ba ngan leh kum uba bieit. Lada ka jingsarong ka long pyrshah ïa ka jingsngewrit, ka jingleh arsap, ka jingleh mynleh, bad ka jingpynpaw kaba tang nabar ki long pyrshah ïa ka jingkhuid mynsiem bad ka jinglong ba palei. Lada katto katne ki shakri bakhraw jong U Blei ki leh mynleh kum kiba bieit khnang ban pynpaw ha kiwei pat ïa ka jinglong bapoh, ngi dei ban shu ïaroh ïa ki, hynrei ym dei ban pyrthuh bud ïa ki. Ki don katto katne ki jingthmu kiba da long shimet bad kiba palat liam ban leh kum kita ki kam. Namar kata ngim dei ban rai kut shaphang ïa lade na ka jingleh jong ki. Ha kaba ïadei bad u Dabid, u la shad bad kynthih ha khmat jong ka synduk ka jutang. Ka jingleh kaba kham palat ban ïa kaba dei ban leh. Kam shym dei ba u la kwah ban pynlong ïa lade uba bieit. Da ka jingpalei bad khlem da leh mynleh, u la pyndonkam ïa ki jingkhih met ba shabar katkum ka jingkmen kaba khraw bad kaba palat liam kaba u sngew ha ka dohnud jong u. Ka long kumjuh bad ka Mikhal, ka tnga jong u, kaba la dumok ïa u na ka bynta ka jingleh bieit jong u, hynrei um shym la bitar ban ïohi ïa lade ba u shah ñiewbeiñ. Namar kata, da kaba ïaineh ha ka jingpynpaw shabar ïa ka jingkmen kaba palei bad kaba shisha, u la long shisha u sakhi ïa ka jingkmen jong u da kaba ïaishah ïa ka jingshah dumok kaba katto katne na ka bynta U Blei. Kaba bud, nga ong ha phi, lada ïa phi la ñiew uba isih, uba poh bad uba bieit da ki briew namar ki jingleh riewblei kiba palei bad kiba shisha, namar kata ka jingsngewrit kan pynlong ïa phi ban leh kmen. Namar kane ka jingshah ñiewbeiñ kaba suk bad ka daw kam dei namar jong phi, hynrei namar jong kito kiba ibeiñ bakhoh ïa phi. Te kumta ngin la dep ïa kane ka jingpule na kane ka kot, ïa sam ïa kane ka jingpule na ki kot ïa kiwei ruh ki paralok jong phi. Khublei shibun ïa ka por jong phi.